Suresh Prasad Singh ubalasha ujor bandon kti bandung takatari la ka kurim hakamat ka kun kentai tang na kidaw ki kam yanya shisem hadu mentau dangja berkipulit kimpala satya banyo ban kem u ka kurim jong u ka punam singh ka badan san puar snem karta menta ka dan apok ka jing sumar Shillong Civil Hospital Badiaka la penkit akasitarik unai weng hakapor kumba khatwe chiteng mistep hadin katukat nepor bakala syadung halau jong kurim katkom getelong ki kubor na kipulit hadu menta kidang pelong ya ka jingthong yu teu kurim jongka bodeiru nongkhai kumjoru dukhot jongko wei ka seng tremon ngoba ka Rotary Club uniu Suresh Prasad Singh umdei tang nongkhai ni dukhot ka Rotary Club ndei udeiru director ka Shillong Club pat utrai jongko wei ka hardware ka badan hayo molong haba phai shapang ka kurim jong u kane ka longkame ka dei ka basha banben halayeng dakisnem bat kabala ujor syaki pulit ndre umjudan pat kan ukun gajing terekam bat kumjuru bakala dapan ujor syaka State Women's Commission ndre kini kijing ujor kikut tang hakabanchu ujor namar ka longkame ka labbo kurim jongka udon jingedei pat kibor bahalor layuturu bausnem arajar khanyo ka commission kala pha eka banle eka psychological counseling Henry kala kentaj namar kala ong makamdan jing stom haka jingmot jing perkhat bat ka hapsa agwati nagamenta ka jing puli ki khon jongka halor ka jingja ka sitrik unai weng arajar apulai layathu bakadon ka jingenia bat u haba layathu bakadon ka jingenia hapdeng kine ki syukurim kata tangadien baka kurim kala pan pisa banthi jing thiet kala kenno bo kurim jongka udan ka jingedei bat kiwe ki kenthai padu juwan ra kenthai bakam don yeng bat haba kale chagwati bat ki khon nakamenta ki jingpuli jongki halor kani ka jingthwat jongki pulet ka dei hadien ka jingdap ban register mukodama hapo ka section laispa arpusaw jongka Indian Penal Code